Kani kari ke All India Radio Shillong ke khubor ban puliah phidi meri nong kanti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ke khubor menta ke step. Ya kerana Menteri ki Kambari ke Sarkar India SJ Shankar bat ke Menteri Bari ke Australia ke Penny Wong menhin ke sengi bani pelu jengmut halor ke jengi trelang hapadeng kini ki artli kiri. Kerpar kinang penyat jong kakak Ling Sun Shillong na Chief Secretary ke Meghalaya ban penbiang ki kali ki ban kit ye ki nonglet nongwan lingba ka thi kakak Ling Sun. Khlad na unong sandur jong ka Samajwadi Party Mulayam Singh Yadav menhin ke sengi. Ka Meghalaya ka Shapenlim da Prawiket ha ka Tripura ha ka jingi khun cricket Vinu Mankar Trophy ha Pune. Ki khubor ki babnya. Menteri ki Kambari ka Sarkar India SJ Shankar uladon ha ka dorbar ka bakhat lai jong ka jingi kren kambat ka Menteri Kambari jong ka Australia ka Penny Wong ha Canberra menhin ke sengi. Kile kren benya halor ka jinyat jong ka trei ka kta ha ka jingi trilang kumshi perlok ha padeng ke India ba ka Australia ka bukan thokru ya ka jinglet jingwan jong ki Menteri Sarkar ha baro artli kiri ha kini ki khendet banai beladem. Kaladan ru ka jingi kren phli jingmut halor ka yo ka kon ki jing sta thamai jong kani ka jong ka jinge khun prasha ki kam pentrim ki kam medari ka pule puthi ka jing khoj ha ka maryang bat ki wei ki nong punya jong ka Ling Sun Shillong ki la pha ka jing tho show Chief Secretary ka jilla Meghalaya ba DP wa alang ha ka ba ki la karpat ban bu no ya ka bus kham kloi kat bala ka ban kit i ki nong nit nong wan ha padeng ka Sor Shillong bat ka Shillong Airport. Nalor kata la bu ya ka jingkirpat na ka Sarkar ban bu dor ya ki kali ka mai na airport sa Shillong nong po bat sikiwi ki jaka khnang pun ti kana ya ka jingtrikam jom ki ki kali ka mai kham kloi ha ka shiti ki nong pinya iklepan pawru ya ka jing sngo benyaw bakin biang ki kali ban kit ikinong net nong wan Shillong lingba ka thi ka kat Ling Sun ki ka dawru babon ki brieu ki la ot namar ka jing e bikin mat na ka jing bambiang ki kali. Kinawan jengok kai perthai kila pensngau ha kinong penyat kat Ling Sun Shillong ba ka bai kali kala shongrem palat ha ka bagi haban siu haduk lai hajar tingka na umroi sha Shillong berkumju na Shillong sha umroi. Ke India kladep IT ka arspa khat praklur khandai lak teli banyadan na ka jing sapriang jong ka COVID-19 ha ka lingkeri. Menhin ka sengi ki briu ki bala lat nyok nyang jingpang ha India ki don kumba lai hajar ngut ee. Ha jo ka sengi palat ar hajar ngut ki pat ki leyo thamai ok nyang jingpang corona ha ki benta ki ba pher jong kari. Ha Meghalaya ki active cases ki don ar phun riu ngut menta. Kanang menyadana ka jing ti bian ya udoyong berkumjuru ka jing shalan bian ka balong ka jing penkhen ye ki kendon trekam bala penmi da ka National Green Tribunal NGT District Magistrate East Khasi Hills District la penjari da ka kendon chi spa sau si RPC ka bakhang lat banti doyong habarok ki pat doyong ki bahap apo East JNT Hills District. Adam syak man kit yu doyong klem da yu jingbit ni jingtho ni ki bor ki bahalor la ka da yu doyong bawan kit sya ka ke district ni ban kit doyong sabar jong ka ke district la da lap ikinu ki brio ki ba pen kenya ka ke hukum an pensitom kat kum ka kendon an shi spa prapupra IPC kani ka khubor ka wan shpi na ka All India Radio Shillong. Unong sandur jongka Samajwadi Party ubadairu Menteri Rang Bak Barim jongka Uttar Pradesh Mulayam Singh Yadav ula khlat no minmin ka step hadin ka jinshitom ka balani kham slim. Mulayam Singh Yadav prapu asnem kerta menta ula ring me penhiar mensim khat doe ha ka wei ka hospital private ka badan ha Gurugram Haryana. Hakini ki khendiat sngi menshwa ula don ha ka jinsha asuman ha ICU na do ka shitare ku risau. Mulayam Singh Yadav uday udkhot jong ka yeng darbar thau an Lok Sabha uba mikmat na Mainpuri Uttar Pradesh. Laban pun kena biang hange bula syajit kumu MP ka Lok Sabha hadu hinyo sin ganti. Uway ni kinangalam rangba jong ka United Democratic Party UDP ubadairu ulampang barim ha ka yeng darbar thau an jong Meghalaya kata uba Bindo Matthew Lanong ulapan pawi ka jingmut ka baskem manyakun ha ka election arhajar arpulai na Nongkrem Assembly Constituency. Uba Bindo M Lanong ula julong teng rukhot jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC bat mikmat na Malki lai Mukhra Constituency bat Shakri Arsin kum MLA na Malki Nongthmai Constituency ka pamanchwa.
Uba bendu lanong ubala yaw ha ka kamsan perthai ulaong ba umpat jukan tiap seng setia hasilenter ka jingtre jung ha kasan perthai. Ulai thuru ba kinungelam ka UDP kimpat ekran halor kani ka jingthumu ka ba mau udan. Kayingdak jung ka India karakhile ekmeni ka National Postal Week ar na do ka khandai trik urisau hadu ka khat sau trik urisau. Hakani ka jing rakhi la penlongi ki jat program ki ba pher ban pen inam ya ki jing trikam jong ka yingdang u Chief Post Master General Subras Das minhin kasni ula pentip ba hakani ka tamasa de ekmen ka bashita yo kan don ka jing pen inam ki jat stam ki ba pher kasni ra kerpang ye ki shithi ba di ki parcel bat ka anto yodya divas ulai thuru ba haki hindu tuli ki jilla jong ka than chate lammi ki yingdak kila yo e ka jing pen khlan bor information technology but kumba lai spa san phutli ki office rekam ki dei ki batre de ki core computer usubras das ula krendu halor ka jingpin khlan ya ka pisa tingka hakaba ka yingda kala persang mantrekam habon tli ki snem nadu balakha ya ka Office rekam jong district medical but health officer West Jainti Hills district Jawai kala rakhi ka world mental health day ne ka jingkin mau kerpang ya ka jingdon kam ka koi ka khia ka por perkhat ya ka te program la pelong ha dorbar shnong menthong community hall I Dr. E Dan medical but health officer ila kran kindiat halor ka jingdon kam ban pelong ki ba kum kini ki jet program ki ba ajing hikai ba jingtip jing sungthu ya ki jing shitom ki ba bun ki be dei bat ka bor perkhat Kino ajing hikai ki bokong san ha ka program ki kinthop ikong Shillong mi Singkon clinical psychologist but ikong Dina Roy Tongper psychiatric social worker. Kamat pedeng bala bu ha ka jing rakhi ka World Mental Health Day ka day pinong kong san ni ka jingnon kam ban penyo I ka bor perkhat ka baklan bat ka bha ka mia ya baro. Kaseng Jaintia Student Movement JSM Jawai Circle min kasi kala her kansan ji ki benta jo ka yom musyang Jawai ban be na phang ki barjala ki bashong di jingdi harut surap bat ha ki linti ya ki jat ha ki benta jo ka yom musyang yosyap bat ki be ki jaka kani ki jing her khandra bat be kansan ka JSM ki barjala ka long hadien babon ki jing ujor bakala yo na ki bashong di jingdi kum juru na ki be ya linti lingba ka yosyap bat silinter ka surok ka bamarjan bat ka DC office bat ki be na kalyang jing lam ka sengila ong ba kani ka de ka jing klot jong GHADC bante lakam na kata ka daw ki bon ki barjala ka shim ka bu bandra tangi ki adhar ban pensakhi yeladi Hakani ke jing khanda la lap da ki dekhot jong ka seng ba bon ki barjala kimben satia ki kot kisla ki ba biang kum ki trading license labor license bar ki temporary NOC ne ki wa heshnong hene ki brio ki le don board da ka wan shong yo kham tam kum min ka si ka bahap ka sngi yo musyang ka Meghalaya kala sya penim ha ka Tripura da pra wicket ha ka ji kon cricket Venu Mankar trophy ha ka group C ha puni min ka sngi ka Meghalaya kala job ya ka tos bat kala jet mantit ningkong hanai na ba sedang ka ji kon kala ido bor bat ha ka bakut ka kan honi le kai ka bami khmat ka Meghalaya kala yo ban ka mai tang nyo pu praran ha ki arpulai point sun over bat ha bro ki wicket umringan das uday ubala yo bon tam kiran kata arfu arran bad Ayushman ubala mi ha kadan ka balai ula kamai shiphoran ka Tripura kamshim nadon kaman penut app ha ka jingbe thong bad kala job da ka pasuk tang ha ki khat lai point lai over wala uraghav magotra ula yo panhap armot ki wicket ha ki lai phoran ka tu ka ni ka khubor kalakut bakla wanchpi na ka All India Radio Shillong sungo ha ban apat menta sai ka program ka panbot